Ka Directorate of Sports and Youth Affairs ha ka 29 tarik u Nailar 2023 ka la pynkup burom ïa ki rang bad ki thei ïalehkai ba kynthup naduh ka Olympics bad non-Olympic sports, kaba long kum shi bynta ka jingsnoh kti ka jong ka bad ka ri hi baroh kawei ban rakhe ïa ka National Sports Day. Ha kane ka kynti ha ka Olympic event, ki khynnah ba ka tnat sports ka la pynkup burom ki long haduh 135 ngut, ba kynthup ïa ka archery iwei, boxing 18 ngut, nangta ha ka football, ïa ka kynhun kaba rah ïa ka nam lahduh ka lympung ka National School Games 18 ngut, karate 84 ngut, judo 10 ngut, sports climbing bad mountaineering saw ngut. Haba phai pat sha ka non-Olympic event, ki khynnah ba la pynkup burom da ka tnat sport ki long wushu saw ngut, arm wrestling hynñiew ngut, Muay Thai 37 ngut, Jeet Kune Do 30 ngut. U kongsan ba la wan ban don lang ha kane ka sngi u dei u Bah Shakliar Warjri, Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Sports and Youth Affairs, ryngkat ka nongai ktien kaba dei artat ka Myntri jong ka Sorkar Jylla ka Dr. M. Ampareen Lyngdoh, Director Sports and Youth Affairs ka Kong Isawanda Laloo IAS, u Bah Mathias Dkhar, MLA Mawshynrut Constituency, u Working President ka Meghalaya State Olympic Association, u Bah John F. Kharshiing, ki officer jong ka NYK, ki President, ki Secretary jong ki synjuk ïalehkai, lem bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah ïalehkai. U Bah Shakliar ha ka jingkren u la kyntu bad ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin shim khia ïa lade ha kaba pyntbit ha ki kam lehkai. Da kaba u la pynpaw ba ïa mynta ka Sorkar Jylla ka la wan shakhmat ba kan pyrshang ban ai ïa kaba bha na kaba bha tam ïa la ki khun samla kiba don ha ki ïa ka sap ban la. Ha kane ka program u Myntri ka tnat Sports u la plie paidbah ruh ïa ka Megha Fit program, ka program ban kyntiew ïa ka jingïalehkai sport. La pynbud sa ka jingïalehkai exhibition football match hapdeng ki officer FC bad MLA FC ha madan ka MFA Polo Shillong, ha kaba ki officer FC ki la jop da 5 la 0 ïa ki MLA FC. Number 9, Dr. C. Warjri. Number 16, Shri Vincent Khalap. Number 4, Shri V.D. Rymbai. Number 7, Shri P.D. Sangma. Number 25, Shri Bankelang Nari. We also have Shri Hubert Kharlukhi as part of the officers FC. The officers FC manager, Rangsan Mauro. At number 18, we have Shri D.P. Wahlang. Number 20, we have Shri Shakil Ahmed. Number 11, Shri Swapnil Tembel. Number 1, Shri Poli Sangma. Number 24, Shri Dangsan Kren. 22, Shri Larry Lyngdoh. Number 3, Banromlang Nari. Number 10, Randall Rangad. Number 8, Shri Wansan Kharkrang. Number 5, Shri Lakador Syiem. Number 2. Once again, I'd like to request our chief guest and the director and also agriculture minister to please kindly. Number 19, Shri Gavin M. Mylliemngap. Number 2, Shri Arvinstor Marak. Number 23, Shri Gabriel Wahlang. Number 6, Shri Olan Singh Sung. Number 20, Shri Charles Marngar. Number 14, Shri Synshar K. R. Lyngdoh Thabah. Number 13, Shri Bright Sarwar Marbaniang. Number 8, Shri Damang Bait Lamare. Number 1, Shri Matthew B. Kurbah. Number 4, Shri Sanjay A. Sangma. Number 5, Shri N. Sungoh. Number 25, Shri Pongseng Marak. We have number 3, Shri Mayralborn Synrem. We also have, as part of the MLA FC, we have Shri Shakliar Warjri and Shri Sheshum N. Sangma. Let's give a round of applause for Meghalaya FC. The captain is Shri Banteidor Lyngdoh. Let's have a round of applause for both of these teams. है।